to ga jing suk bar ga jing kerku jong ublai kan long ai pi we ki ba sngap ye ga ne ga khubor ha ga ne ga por ba manta te ga banta bang kwa ban wan ra shipi ne ga por ka long shipang ka sngi ba ki briu ki kwa ban yap no lano ga ne ga jia la ring ikran shipang ga jing yap la jan baro ki briu ki te ga jing yap na ta ga dau tang shupang ki mare ban le shim da wan ban pa sumar Henry ka Bible kia tu ingi bahkan sepoi ke por hagaba baro ubriu un kuwa ban yap no Henry unam yap ka jinyap kan pet no naki ngalaban ong wat lada kin di daga bi kin ot yelade lane kin peno yelade ni kiret kiramru kin nam yap hakata ka por tang ke jin jinjar bagi jin kordet kan long ban imru jinjar wa yap ru om yap lano kane kan jia kani kan chia hakapor jong kan jing jinjar ba lani kata ka great tribulation kaman sajia ka perthai baro bat kani kan long hadien ka jingrono ya kiriu khoi lani ka balang ya kani la ya thu lupa da ujisu ha gospel jong Lukas klanong ba arphulai de khot ba arp khundai ba lai pho ka ong kumni na ba hakmi gisngi kin wan hak ba kin ong suk ki ba lengki bar ki kpo ki bom jukha bar ki jimbun ki bom ju aibun ona kumta kin sedang banya perta hai kilomba to hab hangi bat hai kilomret to tap yangi jisu ong ba hakmi ki sngi kin wan ka bamut kan ka sngi ba ki bri kin kwa ban yap no kan sawan tongin ye pet shu na ka kitab jipen pau klano ba khandai de khot ka ban kong hadu an riu kong kumne Badu angel ubasan ula pensawa te ngalayo iya uklor balahap na benang syaga kendau bat la ai ha u yo shabi kata liulong ka ba khlem trai te ula pli kata liulong ba khlem trai te kala lekiu kata dam na kata liulong bat kum kata dam kala warding ka ba kraw te la pendom ya ka sngi bat ya ka sun benang da kata dam jong kata liulong bat na kata dam la mi no ki poj halor ka kendau bat haki la ai ka bor kumba ki nyalar tham jong ka khndau ki don ka bor bala ong haki ba kin om pen sniu yu plang ka khndau lamne ya ka e ke ru ka ba jerngam lamne ya uno ru uding henry tang ya kita ki briu ki bom don kata ka jing shon sharp jong ublai halor ki shalang mat jong ki Bala ai haki bakin om penyap no yaki henre ba on pen kordit yaki san benai te kata gajing pen kordit yaki kalau longkum gajing pen kordit kan yang lar tham habaka dat ya ubriu te haki takisni ki briu kin wat no ya gajing yap batkin om syam ya ka satya batkin kwa ban yap no te kata gajing yap kan pet no naki haineng ui habala pen kordet ya kibriu da kita gijing pen kordet san benai ong tin ke jong blai kibriu kin wat ya gijing yap bat kin kwa ban yap no han rega jing yap kala pet no naki hang ta gijing jar bat gijing kordet ong tin jong blai kani kan long ya kita kan ki ban syai no ta gijing rong no ko jong utrai kita kan ki bom don ya ta syap ke jong blai kita kan ki section syap ko umrat klau kacing pen kordet kan long yaki bat kumta ki briu kin kwa ban yap rega jinyap kala pet no naki kin persang ban yap ila de daga no ki bot ki no ki lat hare kin nam yap satya ka jinyap kala pet no naki ong tin ka jong blai menta ki briu ki tieng ye ka jinyap hare hata ka por ka jinyap kan tieng ki briu kan pet no ong tin ka jong blai kumta paralog bi kan e ka sngi kan suggestion kacing keli kalong kumno ngin like na kate ka sngi ban like na kate ka sngi ka jubab kalong ngek bat priang yu jisu hagada not ka jong pi ai bon shan sharp ya pi da ublay da mon simo ko ka bible ka ong de tang kita gi badon ka sharp jong blay ken like na kata ka sngi kan e ka jimbitar jong blay kalong tang ye kita gi bom ngek meriya kita gi bangek yu jisu ublay buri ye ki na ta jinjin jarba kawa mut rong no shwa yaki shabnang gini pula nak ketin bi blai shithip na kong shit tasla ni gila nama san dekat kendai kong na ba ublai ula bu yangi om ya ke jimbitar meriya ke ban yo ya ke jipen da Jesus Christ ubo try jangi
ka jing bitar ka jong blay ka long persya ye kita bonget persya ye kita bong riu blay persya ye kita kentat yo jisu na kita ki banget kita blay ka om sim labu ye ka jing bitar na ka menta jongki ka jing bitar jo blay ka le tangi kita ki bonget ki bong tre ban pediang ya u jisu susu ngin pulai kitab jipun Paulo nomor lain kot sepau gong naba pala riskam ya kata kaktin ka jing ya sya jonga te ngaru ngan ri kendong ya pa na kata ka por jong ka jing tenju ka ban sajialong ha ka perthai barok ka wei ban tenju kan ya kita ki basong ha ka kendau ya ka balang ha Philadelphia ublei uong namar pala riskam ya kata kaktin ka jing ya sya jonga te nga ru ngan ri kendong ya pa na kata ka pol jong ka jing tenju kata ka pol jong ka jing cincar ba ka play tenju ka perthai kata ka pol ki bri kin kwa e ban yap mai kin nam yap mai ktin play ka ong nam ta kita ken ki ra risk kam ya ka tin ka jing ya sha jong a lu wong ngan ri kendong ya pa na ka ba kum kata ka pol jong ka jing e ba ka jing tenju kum ta ka jing tenju ka long nget bat piang ya u jisu ha ka da no ba ka jing in ba jong ki la da pimpat nget no yu jisu la pipat priang no yu jisu ba pin like na ka tege jing jar ba na ka tege por ba pikwa ba yap ba pinam yap bat la da pilanget yu jisu shakri ba yu wat nam pai din yaine hado ka bakot kna ba pin like na ka tege sni ka ba kibriu kin kwa ban yap no ba kumta ublei un ka khui pi we pe baro ha ka ta jisu amen.